convener jong ka Mait Shaphrang Movement u Bah Michael Syiem ha ka sngi nyngkong u la dawa ba ka sorkar jylla ka dei ban pynstet noh ïa ka jingpyntreikam ïa ka aiñ kaba ïadei bad ka jingïoh bynta lang jong ki khun shynrang bad ka kamai nongkhynraw jong ki kmie ki kpa, ïa kaba la tip kum ka Meghalaya Equitable Distribution of Self Acquired and Ancestral Property Act, khnang ba kan long ka jingpynkup bor ïa ki khun shynrang ban khlaiñ ka tyrpeng bad ban kit ban bah ïa ka longïing longsem ynda ki la shongkha. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Michael Syiem u la ong ruh ba kane ka jingdawa ban pyntreikam ïa kane ka aiñ sam bynta sha ki khun shynrang ka long ban lait ruh na ka jingshah lehbeiñ ynda knieh jubor ïa ka kamai nongkhynraw jong ki kmie ki kpa da ki kur jong u. Long hangne ngi ong ba lada jaitbynriew rit paid, jaitbynriew ai jait kmie, jaitbynriew rit paid, ka dei ban jop pyrshah kane jingïakhun, pyrshah kane bor ba nabar. La dei ïa ngi ba ngin bat ïa noh ïa ka khaïi pateng jong jylla. Namar kumba ka long mynta ka influx ka wan balei? U briew u ïoh ban kamai, u ïoh ban shong. Lada u shu wan kumne, wan shane, um ïoh lad ban kamai, u leh ïa ban shong kumne ri jong ngi. Ri ka influx hi ngi sngew ba bun ka dei ka economic factor. Balei ba influx ka jur kane kane? Ka long ba ki ïoh lad ban kamai, na trai ki ïoh ban sah ne ha jylla jong ngi. Te ngi ong hangne ngi donkam kyrkieh ban pynkhlaiñ ïa ka tyrpeng jong ki khun jong ngi, khamtam ïa ki khun shynrang. Khnang ba naduh na ïing ki lah ban ong ka jong nga mo. To. Nga tharai phi la ïohi ïa ki slogan jong ngi ne. Ngi mih na kajuh ka kpoh. Balei ba don tang iwei nongïoh? Ai bynta ïa ki khun baroh lang, kynthei bad shynrang. Ha ka pyrthei kyrduh kam mynta, kyrduh kam na ka liang ka kam sorkar. La dei ïa ngi ba ngin phai sha ka kam lajong. Bad donkam ban pynkylla noh kane ka rukom ai bynta jong ngi khnang ba naduh na ïing ngin ïoh ka bai seng bai dang ba ngin lah ban bat ha lade ïa ka khaïi pateng. Te ka jingkyrpad jong ngi ïa ki kmie ki kpa. Mynta bun ki kmie ki kpa ki kwah ïa u shongkha ba khlaiñ tyrpeng. Mo? Ki kwah ban ïoh u saw kudum ba khlaiñ tyrpeng. Ïa pynkhlaiñ shuwa ka tyrpeng jong u khun shynrang la jong na ïing. Khnang ba u lah ban kit ban bah ïa ka ïing ka sem jong kawei ka kur ba. Hynrei mynta ngi kwah tu saw kudum ba khlaiñ tyrpeng, ïa khun shynrang la jong bad ngin pynkhlaiñ tyrpeng. Ki kam shong nia ngi kata. Ïa dustur jong ngi ba don ki ïing ki bym don khun kynthei, don tang khun shynrang. Tang shu ïap ki kmie ki kpa, ka wan ka kur ka knieh lut ïa kitu ki, ka ïing ka sem baroh jong kitu ka ïing. Haduh ba ki khun shynrang poi sha surok. Bad kane ka la jia bun sien, bad bun sien kine ki khun shynrang ki la wan ïakynduh ïa ngi ban ïakren halor kane ka bynta. Ba tang shu ïap ki kmie ki kpa, tang ka kur ka wan ka knieh lut wat kitu ka ïing ba ki sah, ba ki im, ki rangbah hangtu ruh, ka wan ka kur ka knieh lut. Te phi ha u snem 1982-83, ha ka por ba ngi la mih noh na KSU. Te katto ngi ngut na ngi na ka liang ki dkhot barim jong KSU. Ngi shong bad kawei ka kynhun kaba tip ka Tribal United Front. Ïa kane ka Tribal United Front la ïalam da i Bah Whiffles Long. Te ngi la ïakren bha halor kane ka bynta. Bad ha ka jingïakren jong ngi te ngi draft ïa kawei ka bill kaban ïakren halor kane ka bynta, ban ai bynta lem ïa ki khun ha kaba ïadei bad ka self acquired property. Nga tharai phi tip self acquired property ka dei, no? Kam dei ka ancestral, ka dei ka self acquired property. Te hadien katu ngi ïa draft kane ka bill, bad ha katu ka por i Bah ba long CEM jong ka Khasi Hills District Council, i Bah Baxter Wanniang. Te ïa kane ka bill ngi dang pyrkhat ba ngin ïaid lyngba ka District Council kein. Te hynrei kane ka bill pat ka shimti noh ka State Legislative Assembly. But in 1984, ne, ïa kane ka bill la introduce hapoh Assembly, but ha u snem, but ïa kane ka bill kaba kyrteng ka Meghalaya Succession to Self-Acquired Property, Khasi and Jaintia, kan amend ne, bad kan wanrah ïa kane ka ktien equitable. No. Mat equitable, bun sien ki briew ki dang pyrkhat ba equitable ka mut equal, ka mut markatjuh. Hynrei Katkum ka dictionary meaning jong ka ktien equitable bad ka mut fair and just. Ka shong ha jingstad jong ki kmie ki kpa ban ai ïano katno. Te lada ki sngew ba dei ban ai khun khatduh ruh, kane ka aiñ kan ym khang, namar balei ngi pyndonkam ïa ka ktien equitable. Mo. Te ngi kwah ba kane ka aiñ kan kynthup lang ïa kane ka ktien equitable. Khnang ba kan ïada, khnang ba kumba ong mynta, ïa ka ïing bym don khun kynthei, ba don tang khun shynrang suda ruh. Kane ka aiñ kan ïada ba shisien ba ai lang ïa ki khun shynrang, te mut ym don shuh ba lah ban knieh. Ym don shuh ki kur ne kino kita kiba lah ban knieh ïa ka property kaba ai ïa ki kmie ki kpa. Te ne ka dustur jong ngi ba tang shu ïap ki kmie ki kpa ka la wan ka kur ka knieh lut. Te lada ki kur ki lah ban knieh lut ïa ka bhah jong ki khun shynrang, bad ba bun na ki lei ha ka sngi ba tep syndon em, ha ka sngi ba tep syndon ki wan ki kur ki knieh. I long ma phi bad ma nga long i khun ngi dei shynrang mo. Hato ngin shah leh kumta, ki khun shynrang jong ngi lashai kin shah leh kumta? Long ka dei kaei kaba sngewsih eh. Te kumba ngi ong mynne, phi, ka pyrthei mynta ka dei ïa jaitbynriew. Te hato don lad kumwei pat? Lada don lad kumwei ruh, to ngin ïa peit ïa kita ki dustur. Hynrei kumba ka long mynta ngi sngew ba kane ka dei kawei ka lad ban ïarap ki khun jong ngi ba ngin leit ban bat ha ka khei pateng jong ka jylla jong ngi. Ka jylla jong ngi. Kumno u khlajait u wan shane u control ïa ki economy jong ngi. Ne, long ba bun ka dustur jong ngi hi kam ai lad ïa ki khun shynrang lane khun ba nyngkong ba ar kynthei ba kin leit sha economy, namar balei naduh na ïing mynta ngi ai bynta tang ïa kawei. Te shisien ba ngim leit sha economy te u wan u barabor u wan shim ïa kine ki lad kiba don ha ka jaitbynriew jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngi ong ba donkam kane ka aiñ ban ai bai seng bai dam ïa ki khun ba kin mynta lei kam sorkar kaba eh donkam.